Ngidon kam ban do khnang ban yo. Ai ke Blei piwe ha ke kerteng ke betiang tam ke jong Tuhan Yesus Kristus. Ha ke ngi ngin lei ban pusan na ke Ktien ke jong Blei. Pat ke jinge pulin na ke Ktien ke jong Blei kan long. Lukas ke lenong ke bekendai. Erkot ke ba arpulai hadu arpusan. Ikin tien ke ba ong kumne. La ong ru haki baro. Dara unu ru uman ban wan na dien jonga. Ai ba un len ye la de. Bat unra ye laga ding pna halaga singi barun buot ye nga. Na ba undu nuru ubaman ban penem ye laga mensim. Undu no ye ka. Re undu nuru uban du no ye laga mensim naga benta jonga. Utaken un penem ye ka. Kini kilong ki kentien ke bautrai Ukren. Syaki senran jong ubaro. Bat ke jingkot kalong ban len no ye la de. Bat ban ra ye ke ding pna. Lengi kwa ban long ki senran ke jong Jesus Christ. Lengi kwa ban long ki nong but ke jong u. Ngidon kam ban siu ye ke dor. Kata ke dor ke de bangin lenno ye le de. Bat bangin ra ye ke ding pna. Ket mau ke ding pna ke de ke jing lenno ye ke malade. Ke ding pna ke de ke jing kloy ye ke ban sha ye ke jing lerang. Keding pna gade ke jing kloy ban sha ke jing penshitom ben. Keding pna gade ke jing kloy ya ke ban yat lingba shibun ki ha ke jingem na ke benta ban pendap ya ke jing tmu ke jong Blei. Oi kam dei shu ke tu keding pna ke bau Jesus Christ ura halor jong lom Calvary. Henry ki weipat ki jing yat lenti ki long ke dur jong keding pna. Ngangit skam bahag ni keski ke pemerintah. Haba pisah skor ya kene ke Jingpuson. Pen keli halaga jong ke jingem. Hatu pikwa em ban long ki senran ke jong utrai. Rafikwa ban long ki nong bot ke jong Jisu. Pimla ya ke ban bu siliang kejat syaga pertai. Siliang kejat syaga benta jong ke beneng. Ande ke bakin jadok bat ke bakin jaman siam. Namar kini ki arteli ki longkum ki arteli ke hima. Penamla bandon habaro artli ke hima. Kala ban long ba pendon ha ke hima jong ke jingdom. Lani ha ke hima jong ke jing syai. Ha ke hima hapo ke jing sensyar ke jong Blei. Lani ha ke hima hapo ke jing sensyar ke jong syaitan. Kat bagi dang don ha ke ni ke perthai. Ngitip baga don ru ke hima jingdom. Tila rangi kwa ban long kinong buot ke jong trai. Ni ha ban kloy ban du no shibun ki ha ke ni ke perthai. Ken bau kam dei ke bapla baro ke ba IT thamai e ke jingem show Chris ken haban ya lenti shibon ki don ke jing ya lenti ke bapin haban ya na ke jing ngolong marwai namar pim sngo ye dei show bat ki perlok perthai don ke por ke bapi haban ya leng ba ke jing shakran ben namar pim im show kum ke perthai don ke por ye ke bapin haban ya leng ba ke jing shapan shitom namar ki brio jong ka hima jingdom ki nyele persha ya jing ya shaprang ha ka jing yum ka jong pi ten re compare Ktien ka jong Blei la da ban kran lepa la da ngi do no ya ki baro in yo bat ya kata ka ba kham ko dor tam ka balong ka mensim la fin pulia ka khat ka ba arpusan do ang ni ka Ktien na ba brio un mentoy ayu la da yo ya ka perthai baro habu la penjat no elade habu la pendu no yelade Jesus Christ wang kan mentoy yu breu la unjo no ya ka perthai baro de du no yela ka mensim don hapo ka kti jong nong penjat de ne ta daw ni ka ski menta na khat pi way dongin long la kloy bangin du shibon ki ha ka ni ka perthai ban yo Christ ka dei ngi bangin du no e ka jing so bha perthai angin du nama ka jing so bha perthai ka long tang shipor ka jing so bha baru trai ka long junom ka dei ngi bangin du ye ka ba ngi ju yo min shua angin du khnang ba in yo ye ka jing penem ha ka men sim angit scam la fi don ye kum ka ka download ban IT shisha show Blei tip kum no ban pensai bore pi ban airu api ye ka jing ai ka ba pidon kam hakum ka ni ka jing ai lenti to Blei ka jing sok no ringkat ba pi ka singi baro ka we
but what glad Blei age pi like a jing age ke bapam chukat. Amen.